Blaya pi baro minta kasing ngadon bat iwe ikertong napo maulai ide ikertong shimat napo maulai iban yakun yakane ka MDC election itai di iba sei borlang dingdo nong lai te hakane ka jing yakran jungi minta ngini kran halor ka jing kre jungi yakane ka election MDC ba sei bor pilap ni tu ingi kumnu pi rai bapin mi ban yakun yakane ka election Jadi kami kajing rai kaba dang keluar kaba aslam kaba shuya but teneng. Hari kadi kaba ngala angnut adu dang kena nadu kat south nem ngala syakri ba andre arpos nem ngalai kendu ki UMP jong kami kalia hata kapur bang dang arpos nem. Hari hapur bang adap hapo usnem house nem arja kat sau ngai kendu wi nong mikmat ong ngakali u ngong kai ba pelong ingi ba kajing sniu kadang roi ngong beli ka yodu ba kala khang non riu baje jing syam chwa ka khang hadu khat arje kong baro kadai no nom ikman la da nom ikman pun ba ka jai ben riu kan ba te kata ka wei hapor bang adam hapor ba uni arja ngan chui thu hok epi ngalai kendu ma i hobing lingdo nong lai mo shawan khlan no system te nga ong yu ngongan but ki mati ban ngakwa ban chakri ya ka jai ban riu khasi tenga kita kilinti ban kapelong yang unusem pamta nadu arajar pulai mo ngong ba ngan rai bai ban mi samat ban kasong bai kamon jong pai ba handai ngai la de simet hi ngala pen pau ban ngala pen sngau ban ngala le ki banga namta ka imang alang ki don ki mati ba pai ba ki lasaki di posnem ya swa bangan ya kun kan election posnem ngala de pen ki mati wat hasnong thau wat hapo kanika grup bangadon mo ka sengtul ba bangadon te kata kan kini kelinti ban poi banyak sekali kelinti te ngatrai ba kilasaki hidik jong kaman te kata hi te ladang ipai sapo maulai constituency kai ka daw pat ba pimtre ban mi na kanu no ka seng ngi i ki bun ki seng hindai po maulai ki bun stang ki kertong shimet hi kai ka daw ba pirai ba pin yele ko ka jingrai jonga shimet hi kadai ka ba kanong rim baskem tengal ong ya pai ba maulai ngal ong ba nganu set kala sirta mo ngam kwa ban job tang mata handai bangan ngalong ta u ting bilat mo habang ong ba habau ting bilat tu hab yang marwai te kata kadi jing scam ka do no jonga ba ka jing mut ka baklan ngam dai banga su up ya kata ka sngiu jong no ngan yang ngam kwa ban job da da basuk neng akwa ban job di umsep la jong dak bang trei ngong ipi ngala le chiki jing sem sheki chaka kendong shron ngong ipi sha them ngala rung bat sha them ngala her shalum ngala kiu ngong ipi ko umsep ngala tu gi umsep ndai nga ka menta ka kanti te ngong ba ka jingrai jonga ban yakun independent kam dai bangan rung sunu da ki molai ki ai ka jing job yanga nganum rung sunu parti ban ngong ipi ngaskem kata kanong rim jonga bat nadu pangadang den ngaskem kanong rem hadu glempan ngathai hadu ban da khong thai nak politics kan ngapoy politik ng job ngasong thai du ngathai kanong rem jonga pinu mala ban penken tela dangi phaya hapo ka maulai constituency hi kindon ki riu ki ban yakun hang ne ki kertong ki ban yakun hani ki de bala ki de ki MDC nang ta ki XMLA nang ta kadon ru ka party ka bakhlanya hakani ka constituency PUE kumno pat yala de hakani ka jing yakun kalong ne mo habai yakun ya kane ka MDC kalong bar khoi ki apply ka wi post te uba khre kot bha ngaoi phi uba khre kot bha baro system ude ban pas bha kumju mo ngaong habang alaya na do arjar pulai hadu kini kleman te ngaoi phi ladang ngamnung alada ka sudon kata don bok kam don hok kai ngoi brio batri system udan kam ude banyo ka jing job kan mdai ban chuang shortcut kan te kam song ngang phi ngam song kata ka bo jonga handrei ka jing karpat jonga ngala pan pau hi ha man ki thliwieng ban ngala kendo ik brio ha po ki dukan ha po ki kendong shot jongi sakali ki kinsa saki hi te tang ta hi nakalen jongi hi ngikit bok kerwiang pi ka ni election ba ko